Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Nongstan Circle kalalap baka jakasa jongki khana kan thai kiba pule ha school Jawahar Navodaya Vidyalayas West Khasi Hills Nongstan kala senjor hadu kata hakba buon ki benta jong ka dobila jong kanro haki kamra kala ham ya kani lalap dak FKJJP hadien bakala penong ki jing jurap haka arpun re ubenaya yong arhaja tulai Kinong ket kam ke FKJJP kila ongru baha kate ke jinglet banjurem kila ya kendu ru yo principal jong kate ke school ubala ya tho baha ka jing shisha na kalyang jong ke school kala dep ban pharu ya ke jing tho sha ka sarkar kmi banyo ya ke jing maramot ha ka baye de kate ke jaka sa ki khana kan thai hnrai hadu manta amshem lapoi shei Sho kila ongru baha ka jing jurep ki don ru ki weipat ki jing duna ka te school ba ka jaka penyang kali ru kam don bat kani ka bu jing e kham tami kimi ki pa haba ki le don kam bat ya kandu lani le shawi ki khun kom ta halor ka te ka benta ka FKJJP ka kentu ya ka sarkar jilla bakan pha e ka jing tho sha ka sarkar kmi banle ai na ka benta ka te ka school bat ki weipat ki jing don kam na ka benta ka bet ka biang le ki khana school Haga jo kapor kila ongru baka FKJJP kan salit ru ban bu ya kajing tho show deputy commissioner ka West Khasi Hills ubalong ru chairman jo ka school o anshem khia ban le ai Hadin ba kajing ujing nam dugi kana puli ka school GNV di gilawan ban jurep hi da kijung khmat bat nilai kendu yai principal jung kani ka GNV di hadin bang nilai kendu yai nilai keren bat nilai lelang ban jurep ya ketika hostel jung ki kentai nilai syam ban nilai lapsha ba ka jingduna ka don abai dei bat ka cluster bat katai ka lakta sikadai ya ki kana puli hakatia akadam te ngilai yoru bani kren badi ba ila kularu ba nagaliang gajung i ba ila ai gajung tho sha central government ban penbiang ban yo repairing abede berkatai ka hostel kentai tingi ru ba sibun gajung duna hakani ka JNV ko menta ka ba ngui ba kani ka parking ru ba kambiang te kano ki i janjar ya ki kimigik pa ba kiwan shaw lagi jong kun ba ka parking kamdon ya ban ya na jengai sa jengai ban ra kitiar kitar na kumta jongki te nagaliang ka jungiru ngibu ka jing tepat sa ka sarkar ba ken ai jing tho ai kini ki arteli ya ka sarkar jela ba ai jing tho ya kini ki arteli ki jing e ki bang ui ya kini ka por ka ba hostel kan thai bat kini ka parking ka ba long menta ka ba bu jing e ya ki kimigik pa baru iki kena hostel kan thai ke batia ke badam hangtai te ngi kerpa ka sarkar jela pakana ajing tho saka central government ban penbiang abai de bat kini ke arteli kimat ban kaliang ka jungiru yaibuddin ban ngin sa airu ka jing tho sa EDC jong ka West Khasi Hills abai de bat kini ke arteli kimat